Ka jingpule na ka kita baar ka jingtho jingken mau ka lenong ka baar pusau ka khot khadinyo hadu ar pusan kala jiaba hadien ka jingya pu jeho yada ki bakrau batri ka juda kilawan bad kilangu ladem ya usim bad usim lawat jingmut penban laki kini kila lendet ya ka ying utrai Blei ki kpa temen jongki bad kila mane ya ki asherim Badya ki Blei thau kumta ka jingbitar kalahiar halor ka Juda bad ka Jerusalem na ka daw ka jingbam man jongki la kumta ro ula pha ya ki nong yathu lupa shaki pakin ya lambyang yaki sha utrai kini ki la maham yaki Henry kim patyau satya teu min sim Blei ula wan ha u Zekaria u khun u lingdo jeho yada But une ula yeng hakman upat ba ula ong Blei u ong kumne baleken pi pen ken ya ka hukum utrai hadu baklem mentoy a yapi na marba pi la lendet ya utrai ma u ula lendet yapi Henry kila yasilla penban persha ya u badda ka hukum usim kila lentem ya u da ki mau ha ka pillau jong ka ying utrai kumta usim Jehoash shem kan maushu ya ka jingles bon ka ba u jeho yada ukpa u Zekaria ula le ya u bad ula penya penban ya u khun jong u haba u le ula janya ula ong do utrai pen but ai ka khput kelyang ha ka bokon kata ka snem ki pat Perton Syria kilahiar thma ya u Jehoash mela ong ngala yate jutang bad uba lajit jonga ngala smai ha udaben ushakri jonga ngan penne ya ki khun kiksiu jongphi junom ngan te ya ka khet jongphi bansa pateng la pateng ngan bad junom yala ka kular ha u ka jutang jonga bad u kan ne scam ngan pen shong halor ka khet jong u ya ki khun kiksiu jong u klem kon ngan pen sa ya ka hima jong u kat kabneng ada ki khun jong u ki lendet ya ka an jonga pat kim yat kat kum ki rai jonga lada ki pen khen ya ki an senshar bat kim rakhe ya ki hukum jonga da uding sempan ngan sepen shitom ya ka jingtam sneng jongki badya ka jing bom man jongki da ki jing ka won Henry ngan om weng junom ya ka jing ye jonga ya udaben nepep ban bad ya la ka jing kodar hau ka ktien jong utrai kasam trafu khandai ka khot lai hadu sau bad arpu fra hadu lai phulai Ula se yanga na ka liulep ka jingjan bad na ka ahor kti ka nyamra Ula pen yanga halor umausyang Ula pen skem ya kikijat jonga Ula bu ka jingruai batmai ha ka shintur jonga ka jingruai yaro hau Blei jongi bun ki ba yoi kin sa tiang buram bat kin sa shanya ha utrai ha ka jingya kandu bakraw ngala yathu ya ka khubor babha pamela pellat im yanga ngam shem la tingkai yala kirmyang shintur kumba mitep atrai ngam shem set hapo donut ya ka jingle spun jongme ngala pen bana ya ka jingira bayai ne jongme ngam shem buri ya ka jingyi bat ka jingbad jutang jongme na ka jingya kandu paitba Henry to ki to baro ki bawat ya me kin risa bat kin sngoba ha me to ki ba iet ya ka jingpen em jo me kin yai ong utrai ulong u bakraw ka gospel kat kum Matthews bukhuit kalenong ka bahinriu kad khot ar phusau hadu lai phusau omdan bala ban shakri armud ki kenran un isi ya uwei bat un iet ya uwei pan ne un sno how way but un kantai ya way pan phimla man shakri but Blei but spa nagani ka daw nga ong happy what diaw shapang kabam kadi ne ka kup kasem
haba perkhat hato ka jing em kam kor banya ka jinbam ne hato kamen kam kor banya ka jinpong hapet ya kisim kiba hair saudong kim ya bet lemne kim ya od lemne kim ya lum ha kitiar ukpa jumpi upsa yaki hato phim kham kor baphi banya kisim mano na phi ubala ban penjlan yala ka karta tang da ka bakhuslai shaphang jongka te balei phi khuslai shaphang ka kup kasem hapet kumno ki tiu klau ki khi kim trei lamne kim ther henry nga ong happy bawat u solomon hala ka khor ka khriam shem riam itnat wat kat uwei nagini ki sentiu dei ublei uba penriam ya ulang klau uba menta udon batla shai la thangno kanno lei unsumar ye phi ki barit jingen kumta wat diaw dakaba ong na ngan yo bam yo di ne yo jan yo nem tang ki riu perthei ki anap ya kine ki ai ukpa beneng jongphi utip lupa ba phi don kam ya kine ki ai to im sngi ningkong ha ka hima bat ka sandur ublei bat ublei unsa penbiang ya phi ya kine ki ai baro to na mar kata wat khuslai na ka benta ka balashai na ba ka balashai kan perkhathi yalade kamenta kala don la ki jong ki jing khuslai ka gospel jong utrai